Parlokan ni gede kejing, ya tahu kana nak kawai ke film kebal kerteng, metamorphosis, kebala pelaj by ba aksnem, arajar kerkandai. Tungi ni pit no, cepang kan ni ke film. Kan ni ke film kesedang, awai fadar ubah, pelong ke jing duwai, nak benda kawai ke kena keba, ya pang ksui. Ulo duwai ban be, ya kata ke ksui na, kariyeng jong kata ke kena. Kami jong kata kena ro kala duwai, hakawai pat kamera, anda fadar ulo senrai. Ya kata ke ksui daga umbang gentang kata ke ksui kelating kelepen senge yu bat kelapai ubaun penlai ka padar kata por ula chim yo dim pna ulo dawai bat ula ta ka da ka dawai ka chalang khli jong ka anda kami jong ta kena yo i ya ke jing jor sho sho ka khun ko jong ka klebitar ya tau fadar ta ka khun ko jong ka kelaki leksar anda kala lai na kata ke jing cha te ta ka ksui kala mut ban panha be kata khana na ka wi ka jing khang yin fadar ha ta por ula bat e kata khana kami jong ta khana ro kala yo e kata ka jing pak ksui kila kren u be ka jo ka sur ki ong u kumba ki brio ki ngi badan boleh ka ne ka perthai ka lem ki ksui ro ki don ka lem bat kila maham yu bakin sa penhiar ko pun ya ki ba ying hasem ko jo anda kala dai ka khti ke jong tau fadar la sho ban bat ya kata khana kala ham no kala cha dong ha kinar jong ka krel kata khana kala yam no na do ba yap ada khana tau fadar bat ke jing ka sem ko jong kila cha kan no nok pania priu kumta we hom men jong tau fadar ba ka tang kang ko ule ya lam ya ka tanga ka jong bat ya ki khon ka jong bakin leisa no chaka we pat ka chno man lai na ka jing yo snyu ya ka jing ya kren ki riu chapang ka jong ki ha ka por met kan ba ki dang thia ukang ku bat ka tanga ka jong ki yo snyu ya ka jing sawa sa bar kila lai ban pe na ka jing khang yen ki yo i yo we priu ba sa mar chan kim ti bial ta priu ule ayo kwang ku long ka tanga ka jong ba on sa li ban pe ba ban kren ya ta priu ule ayo katengah ka jong kala khang yu ba nei ban lai hagas ngi babot kang ku la lik party hatas ngi ka myong su bat ki khon ka jong ka kila yo i yo weuk sel ba cha panyap badan bate hajan ka jing khang yit jong kata ka ying ka jong ki anda lawan ka yun jo ba kadang chukhi na ka jing thia yo i kata ka mediap jong dauk sel kala ting hang ta kala kalan yap ler kumta paran kila pungkin noi ka cha hospital anda ku pa jong gyon jo ula yo e kata jing tip ulawan ban pe ya ka khun ka jong hadin bakla yo ban mi na kata ka hospital ki kimi pa ka jong ka kila ya lam ya ka chi anda kila po hai jing ki yo i ki tiar jong o jong kila cha pan pai pan pra kang ku ha to por la su ba ya to ba sa chan rengkat bat ki ba pan pai pan pra ki ta ki tiar jong o khun jong o kumta la pha ya ki khon bat ya ka tanga ka jong bakin rong chi jing ba unsa le ban kren ya to brio anda la rong po ta ka jing u yo snyo ya ka jing sma bad ula yo i kamera jong ka ta ka jing ka ba iting badan chi bon ki ding phana ki bala ban kala khong pong yo i ro ki marat ki ba cha bam ki bate ha po jong ka ta ka jing lawan trai jong ka ta ka jing ba ka teng o diwan uli tho yu ta brio mo de ba sa jan ba du ta brio tao brio la pi yo kwang ku tak dagi khamat u klem kren e yo kwang ku la ting yo tao brio la le no chaka yin ka jong anda kwang ku la po yin u ri tho ya ka tanga ka jong ya ka ta ka jing yo i ka jong ya ka yin jong o diwan ka de ka ba i ting ha ka ta ka me ka ta ka tanga ka jong kam yo thia sho na mar ka jing yo sneu ka jong ka badan ka jing sawa ha ka ta ka yin jong o diwan kim jo gi khon ka jong ki ro kim yo thia sho kilawan ban ye tho ya ka ta ka jing sneu ting ka jong ki ba ki yo sneu ya ka ta ka jing sawa ka ta ka yin kum ta ha ta ka me ki la pha no da ki pulet anda lawan kita ki pulet kang ko li tho i ta ki pulet de u diwan ba pen ting ya ki khon ka jong o ka ba o bo ya weuk seu ba o penyap ula bo ka jing khang yit jong ka yin ka jong o ula pen i kita ki pulet ya ka ta ka dor jong tauk seu baru lepai kita ki pulit pan cek no ya ka kamera jong o dewan ba u yo i ya ka ta ka ying jong o dewan ba u penyabat te ya ki merat ha po ta ka ying ko jong kita ki pulit ha ta por kila to ki dia o dewan bat kila li ban cek ya ka ta ka ying ko jong ha po ta ki ying ki klem yo i e kita ki pulit ha ta por kim ngi cho ya ka ta ka jing ya tho jong o kang ku
hata made fada jong su la pos new yo I komba udang pole kod bible hata ka ying ka jong kat ba udang pole ka ta bible hata por la rung ka sui hata ka ying ka jong lambaga jing khang yen andau dio iba la pli ka jing khang yen bat hap ki tiar ka jong ula lej ban khang ya ka ta ka jing khang yen bat ula lum la lang ki ta ki tiar ka jong hata por yo I ma jaw ko snam haka kod bible ka jong andau la pi cha jong yo I ka ta ka sui ka de ka kami jong ka ji yon anda ka ta ka sui ka la kan rup yo ta fadar ula kan dit no da ka jing yo thia ka jong ha ta mit ka ta ka sui luan pau ha ka dur jong uk pa jong ka yun jo kat ba ka dang thia ka ta ka sui ka la tan ni ka ne ba tap ka yun jo anda ka yun jo ka la kan dit ka la mun ban ki ha ta por ka ta ka sui ka la tan bat ka la ba de ka yun jo ha ka ta por ka la kan dit ba ka la ting ki yo I ka ta ka sui ha ka dur jong o ku pa jong ka yun jo ha ka ta por ka la ting bat ka la yam haden ka ta kat ba ka yun jo bat ka para ka jong ka sun wo ki dang mut ban pam cha ki yo I ka kami ki jong ki ka ot jor ta ki jing pitar na ka daw jong ka jing ki ksut ka jong ka anda lawan uk pa jong ki ka yun jo ka la I ting ya uk pa jong ka na mar ba ka kan mau yu ba ki yo I ya ka dur ka jong ha ka por ba ka thia kumta ka la ting bat ka la le no na ka ta ka kamra chet ka jong ki ka myong su anda ka lawan ban ra ya ka ta ki jing bam kang ku bat kita ki khun ka jong o arngon ki phalai ka ta ki jing bam jong ka myong su kim tip ya ka jing ki ksui ka jong ka myong su hang ta ka la pha ya o wo jong ban bam ya ka ta ki jing bam ba ka la de bam na mar ba tre ha ta por ka la bitar yo ka la bread kita ki tiar bat ka la tim ka la tla yo fadar jong su ha ta sngi ula lei bani kan do bat o fadar Baltasar ula ayu ya wiu deng phana de jong ka ji yon pa pha ai de ka kami ka jong ka bat ula ya tho yu ka kami jong ka ji yon kala pan mam no ya ka jing ba kala ka jong ka ban pen sa priang ya ki ku bor lam ler ba ka no ya fada jong su ba pen yap ya ka khun ka jong ka fada jong su ha ta por ula ya tho ya ta fada ya ka jing si sa ha ka por ba o do wai ya ka jing pam su jong ka ji yon kala no yap da ka yim ka jong ka na ka daw ka ta ka jing pang sui ka jong ka ha ta sngi anda o kang ku la wan na ka jing tre ka jong ka tanga ka jong ha yin ka dang PTV yo I ka ba ka khi marwe ul kli ka bale ka ma ya o khon chan rang jong ki ha ka por na step ha ka por ba ki bam cha ka myong su kala har khi bat kala kran be na mar ka jing pang sui ka jong ka hang tau la I phla biang ya ka ta jing long jing man ka jong ka son wu kat ba ka dang som ha ka kamra sum ka ta ka sui ka wan pau ha ka dor jong ka yun jo ka ta ka sui ka la ong ya ka son wo bakan sa penyap no ya baro kita ki ba hai nga sem ka jong ka son wu ha ka ta por ka la ting anda ka la de ban som ka la kali ka hamen ka jong ka dnm maka ba wan ha ka por ba ka sum yun jo ka la ong ka em ba ka klem wan ha ka kamra sum ka jong ka son wo ha ka ta por ka la snyo tho ka de ka ksui ka ba pau ha ka por ba ka sum yun jo ro ka li tho I ka son wo ya ka jing yo I ka jong ka ya ka ksui ba pau ha ka dor jong ka pa jong ka ha ka por ba ka thia pat ka la phai ka son wo ban ya thia no ran kan bat ka na mar ba ka ting ha ka ta por wan pau ka ta ka ksui ha ka dor pat ka pa jong ki ula ong iki bali pi kan no enga bad ula chem ya katari ula mod bandung ya ka yun jo ka son wo kala nia di o bad kila ya pet no andaw du yo ban bad ya ka son wo ula ksi bad ula ka wang ya ka yun jo kala ting bad kala pet re chak wei pat ka kamera ka ba ka dang re ang ta ula chem ya o wei tar nem ula mod ban cho ya ka son wo ha ta po la wan ka yun jo kala ti di o de ka wei ka kharai ula ka wang ya ka daw taw tar nem ka yun jo kala lai salin anda lawan ku pa ba chi sha jong ki ba am de ku sui ha ta baro armut ki ting yo ku pa jong ki ula ipla ye ka ta ka jing ting ka jong ki anda liyo I yo taw tar nem bat ya ka jing pe tliu jong ka ta ka jing khang ka jong ki ha ta por ula ipla ka ta ka sui kalwan pa pat ha ka dor jong ka myong so kala chim ya taw tar nem kala mut ban ti pin yap ye ka yun jo
ความกูhang tau la ya da ye ka khon ka chong ula kan rob ye ka bat ula ban sange ka ta ka jing cho ka chong ka anda ka la sange ban cho yu ka la yaj bat ka la yu ye ka ta ki yit ba pai kleme snam ye ki jat ka chong ka bat ka la rong cha ka pai bat ka kamra ha ta por wan ka myong su ka la kli ki bale ji ayuความกลัวก็ต่อปอดละสเนลโถก็ตากับช่ออยู่ก็ได้กับสุยกำได้กับตั้งหน้ากับจงกลมตาเวลาเล่นบันปีฮับปอตากำราวยออีสตั้งตระนำก็ตากับสุยกำดันโชฮาตาสนิฟาดาจงสู่ชวาบอุนเลชาโกเรียอุเดียโทขณะหายิงมาเนจะพังก็จึงดูไว้ก็จงกีอยากกิบริวกิบายอปังสุยก็จึงเยเล่บัดกิสุยกำได้กับบสุหาเดนมละกุดก็ตาก็จึงอยากเซมก็จงกีกระสุนโวกละพ้นเจ้าจองสูกเลยโทอยู่อยากจึงดอนกสุยหากตากยิงก็จองกีบัดกจึงจะปันติ้งก็จองกีหากตากสุยหากบาบุนรุกอมกป้าจองเก่าหรือเช่นนี้ก็ตากระพนอุลกระเนียอูจองสูอุลกระปาดอยู่บาอุนวันบันโดวายนักบันตาก็จองกีจองสูละกันไตกตาร้องอยู่แอมละชาวบันเลเอกตาบาอุนสันลิงเนาะจากโกเรียนามาบาอมวันอูจองสูปันโดวายนักบันตาก็จองกีกำยงสู้ฮักตะปอดกลักว่าบากินเล็ดพายหน่อฉลากับชนองก็จองกีนามาบากันไตอยู่ตรงหน้าจองกาฮังตาลมีก็จึงไงไม้หาประเดี๋ยวก็จองกีจองสู้ฮักตาสงีแต่ก็จึงประคัดอาร์เซนก็จองอยากก็จึงกระปาดจองฮัมเมนจองกุมตาฮักตาสงีอุลาเป็นเครนอบันเล็กชักตาก็ยิงจองฮัมเมนจองฮักตาสงีกามยงโซบัดกายุนโจละมุดบันเล็กพายหน่อตั้งอารมณ์ชักกับชนองก็จองกีฮาตาปอละวันโอจองสูกิลาสเงเนาะกตากจิงเล็ดพายก็จองกีหางตากิเลยโทอยู่บางตากจิงดอนกซุยหางตากยิงกเซมก็จองกีบัดกจิงฉะกตาก็จองกีหางตากิกซุยกิเลยโทโรอยู่จะพังกตากยิงจองโอเดวันกมตาหางตาจันเมดโอเต้าฟาดาโอละเลบันเปยยกตากยิงจองโอเดวันหางเต้าลิยอยยกตากยิงกบะอีเตียงชิชาบัดุลายออีโรยกเวกเม็ดยับกบะลับโอนมันดาวเรียอีกันโดดจงกาจียนบัดกันโดดจงกิมิกิป้าก็จงกาหากตาปอร์ฟันดารุลาสเนลโตก็ดีกาสุนจงกากิมิกันจียนกับบาปัญญายาโอเดวันบัดกันจุกลาหากาดูร์ก็จงหากตากจันเมดกันบ่าวต่อฟ้าดารุดังเทียวัวจงอุลคีนักจิงเทียนมาบ่าววัวจงอุลชาเป็นชอยฮักอีกสุยอุลเชมิกตรีอุลมุดบันดปัญญายต่อฟ้าดารนมาบักเรนกาสุงโวอยู่เต้าขณะอุลสเงนอบันดงปัญญายเต้าฟาดาร์ดาวฟาดาร์วิโออีกวิดีโอกบาอุโบแต่กาCCTV กามราฮักตากยิงกุมตาอุลพลเป็นติบชาวฟาดาร์บัลตาซาร์อุลยโทยูยกตากยิงดันคุยฮักตากยิงจองกีบายิงหาเซมก็จองบาดุลากระปาดอยู่วันยาราบัดอุบันด้วยนักบันตากีบายิงหาเซมก็จองหาตากสนิทต่อฟาดาร์อุลายิกันโตบัดกิตากีปราบาเยตเรลังบัดฮักตากยิงมาเนกจองกีกีเครนชพังกิกสุยกีเงยยกจิงลากิกสุยปันกลายกระดูร์ก็จองกีนักเวกระดูร์ชกาเวปันจองสูลายโทอิกิตากีบายิงหาเซมก็จองอันดาลวันโอฟาดาร์บัลตาซาร์กินซาดูไวน์อบันเบยกตากิกสุยกิเครนนักตากายิงก็จองกีอุลพาเอกายุนโจบักันในบันชิมยาโอดิงพนาบาดยกัสติชูจองกามารีบัดันฮัปโปอตากายิงก็จองกีอันดาวฟาดาร์บารุกังโกกิลาโปชาบาร์เต้าฟาดารุลายาโทอิกังโกตากสุยมันตากระดอนหากริยิงจงกาสนโบอุติบิกตาดากบาอุเตสอุเคลลังอิกบัดกาบักันตังอุยอีตีตังกาสนโวกบากันไตปันติกตากอุลสเนโอโทบาริทเงินกตากสุยหากริยิงกจงกาอันเต้าลพายกังโกบาอุเดบันปิดบายกาตัดอันดาลปอยฟาดาร์บัลตาซาร์กินซาเป็นลองหนอเอกตากจิงรวายต่อฟาดาร์ฮักตาสงีอุลเลจาแอร์พอร์ตบันเลจาวยาวฟาดาร์บัลตาซาร์ก็ยนโจกัดบากระดังเลจบันจิมยาวอุดิงพนาบัดยกาสติชูจงกามารีฮักตาปอร์กระชาตานฮักสุยชกเวกระดิงกบัดันฮัปโปกเวกระทลิวกตากระดิงกลาบามดูเอกาส่วนวัวกัดบากระดังหมดบันเลจวาดยกายุนโจขบ้าจงเก่าลาชอเอกส่วนวัวบาดุลาเตเอกาอุเงยยกจิงองจองฟาดาร์กตากกสุยกริเงินหาการิงก็จองกาอันดาลวันกตงาก็จองกลากลีอูบลิวเตยกตากคูนก็จองกีอุอ้อยกากตากำเดโชกคูนก็จองกี
ba ute ka ulangi ye ka jing ong jong fadar kata ka ksui kari tengen ha kata ka rieng jong ka khun ka jong ki andaw lawan kinsa duwai ban be kata ka ksui na kata ka rieng jong ka khun ka jong ki kata ka tanga ka jong ha kata por kala nge ye kata ka jing ong ka jong kat bau fadar jong su bat o fadar Baltasar kidang dan halenti lawan kita ndap jong ki ksui kita ndap kila penthot ye ki hado ba kata ka kali ka jong ki kala fadar Baltasar ula klarasian fadar jong su pat ula mensau cur hado ba ti briosho kwang ko bat ka tengah ka jong kata ka ying ka jong ki kidang abi o fadar jong su hata por lawan kata ka ksui haka dur jong fadar jong su ong ye kwang ko menta la shoban duwai namar kajing mensau ka jong kang ko hata por ula karpa de fadar ban duwai ye kata ka khun ka jong bau ti nyokan yap no kum ta ka ksui haka dur jong tau fadar ula chimye ka ta ko lo san rei ka sunwo wa lo chimye ki ding ula bom ula sempat ya ka sunwo hang ta kala yam bat kala karpat yo kpa jong ka ban lai ya ka andre kpa jong ka ngwe ula bat ya ka ban ya rap ya ta ksui na ke myong so ke ya iba ti breu sho kata ka khun ka jong ka ha ta por kala snyo bitar kala pensange ya ta fadar bat kala bitar ya utunga jong ka pang ku ha ta por lawan kam sim ksui ja u ong yang tengah ka jong maka kam de sho ka tengah ka jong ula lej bat ula ksi ka nda kali ya ban chim ya wiu bitor ha ta por kala tangon ni u ta bitor kwang ku ha ta por ula snyo bitar ula kawang ka hadoba kam ti briu sho ta fadar ha ta por ula ki ki kwang ku ha ta por ula bitar lumot ban cho ya ta fadar ula cho kalai u baru le chimi ka wi ka tiar ban nem ula mut ban dong pen yap ya u kang ku ha ta por lawan ta fadar ba shisha de uksu kata ksui ka bapau ha ka dur jong ta fadar kala ja no kelawan pau pat ha ka dur jong ka sonwo da fadar u yo i ka ula chim da ka yit ula tan chai ka la kala ka dur jong ta ksui ha ta por kala ksi yo ta fadar kwang ku ha ta por ula chim ka ba kentang ula the ka ta ksui da ka ta ka ba kentang fadar ha ta por ula chim ka dawai ula ta ka ta ksui da ka ta ka dawai kata ksui ha ta por kala bitar kala kawang yo fadar par galaksi ya u kangku tau fadar ula lao no da u ding phana jong lo bat yo ta ding phana bat ula tu wai kata ka ksui kala penlai ya u kangku tang jepang kata ka ksui kala ingkang kala prano tau fadar ha ta por ula tan no ya kata ka bor ko jong ka ula chim ya u ding phana ula pen pai pen nep yo ta ding phana bat ula phai ya u kangku ban dung penyap no yu ban kun no kita ki bara kang ku ha ta por dak ba ban se la bat ya ta u ding pana ta fadar ula dung penyap ya le de ha ta por la kun no kata ka bor jong kata ka sui anda ka sun wo kala ti breu ka kmi ki jong ka kala wan ban ya lam ya ka ang ta lawan o kang ko rangkat adu ta u kun jong ka ne ka film kala kun no ang ne parlok lada pisno tanadi kanek videos nyo ba like ba subscribe ngin sa yakan do padha ka way pat ka video ku bless bo